ngai ku beli je pi baro aga kerteng ka jong Jesus Christ but hari ni ka singi but kini ka por ngakwa ikaban supeni pi ikini ka jaka ba kiyeng hadin jong ahangi but ngadon hapo Duliajan hapo Assam banwan besit ikini ka mission field hagini ka jaka haga ba i sidhan i badai iba sharai kani ka Balang i tray kani ka jaka ide i engineer i tray hapo ka oil India company but i tray but i pet ru ya kani ka jing shakri ai kani ka jaka dan kal bi lok jungi but pin iya ka yeng mani but lasna ya kani ka yeng mani da kisken but tap ru deketin but la ai ya kani ka jaka la ai kan luot da i try jong kani ka jaka i uncle i basa ai kani ka yeng ha ka ba ma ihi isna ya kani ka yeng jeng shakri ha kani ka jaka but kanang ba kani ka Balang ka bat ki banget kinyo ya ka ban shakri keluot ya kani ka jaka ti perlok nga ko pasor ba nga kreni kini ngasngo kemen kamen sim namar ba ki banget kini ke jaka ki wan kini ke jaka ya ka ban shakri wat apdeng ka ying mani lesi habang ino jor bat ki ying mani hapo ka jala ka jing mekhalia ka kami pher kan diat nginong ki building ba ki crore ka jing perlut na gamla ban snai ki mani henry kini ke jaka kim dan ni ka klor ka jong ki henry kade ka ba ki la e ka ban chna ka jaka jong jing shakri kala chna bat hapo jong ka don ka jing kai ka jing shisha ya ka gospel ya ka truths jong ka tien ka jong oblay kala ka jing san ka don ka jing shakri ha ka jaka hoi kam de ka besuk nomar ba kinang sustang ni ka kam jong ki ka jaka don ki ba shimkhia ya ka jing shakri don ki ba dang patsan bha bat kumta kalong ka kam ka ba khia na ka bandai sidhan bai lok jungi henry kilong ki bayai ne ki wanadu moran lakum no shikin tatam banwan ban shakri ka di jaka namar ba ilayo ban transfer no ka di jaka menshua isaang ni po Duliajan idan po ka company ka jungi but adin bayo transfer ya ban sa kumba shikin ta ka Jingleit lenti ka bajngai na ka di jaka henry i ba ilok jungi ki jiwan haka singi palai tho ding banwan ban shakri hade ka kam ka jongki bat ka singi utrai ban shakri ka tien ka jong oblay ti para banget be it ken mau ban duai na ka bantakan ni ka Balang hang ni po Duliajan ya sidhan ba ilok jungi but yi para banget but ye ki try jong kani ka yeng kamde ka besok ya ka ban shakri utrai kani ka jaka ndai ka jinwai ka jong phi ka long ba oblay un bat scam kani ka long yeng but ikitig bawan ban shakri kani ka jaka ba oblay unang say shu ya kita ki samla rang bat ki long kapa ki banyakit lang ko ka kam ka jong oblay ha kini ka jaka tingas ngongu yu blay ba nami khaliang yo banwan bat ngayo ban page kini ka shakri bat ya ban aimen sim lang kini ki parabang kini ka jaka bat ngait scam ba piru pin dawai na ka ban tajong ki ban kan mau ka jing dawai ba kini ka longyeng ka ban yang scam ya ka ba kinam ken ria no shapting hendai ban yai ne ha ka ban shakri yo try but nangit scam ba kini ka long ka jingker khu bangit scam ba pin bo ka jing dawai angit scam ba pin yakin mau ki ha ka jing dawai ka jong pi ko ble shibon ubleng korko yepi amen.